Kpa, ka Khun, ka Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka nong kaba khuid ka ktien jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshai, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u samla jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah sha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ki pop, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sa jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit jynjar. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa u jubab jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jing isynei jingblei, ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïeng ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih na ka diengmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh baroh ma ngi kiba don hangne mynta. Peit isynei ïa ngi baroh. Me la kyrkhu ïa ngi ban duwai kane ka jingduwai jingisynei jingpyllait. Me la kyntiew ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka jingngeit sha me. Ko Jisu, ngi wan buh ha khmat jong me ki jingangnud babun jong ngi, ka jingtieng jong ngi, jingkhuslai jong ngi, jingpang ha ka met ka phad jong ngi. Me nang pynkyntang ïa ngi da ka bor jong ka jingdon jong me ha kane ka sakramen bakhuid tang ha ka duwai. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Pynkhoit pynkhiah ïa ngi ko Jisu. Pyntngen ïa ngi ko Jisu. Katba ngi duwai na ka Salm 41, iwei ter ter. Suk uta uba sngewlem ïa u baduk. U Trai un pyllait ïa u ha ka sngi ba u jynjar. U Trai un ïada bad un sumar sukher ïa u, un kyrkhu ïa u ha kane ka sla khyndew. Bad un ym shah ba ki nongshun ki leh mon ïa u. U Trai un ïarap ïa u haba u thiah pang, un pynkhoit ïa u na ki jingpang jong u baroh. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngi nang kyrpad ïa u Jisu da kaba shaniah tylli tyllang ïa kane ka ktien ba ngi pule mynta na ka Salm 40. Ba ngin dup lait na baroh ki jingsniew, khamtam eh na ki jingpang jingshitom. Ka ktien U Blei ka ong, suk uta u briew uba leh isynei ïa ki baduk. Ha ka jingim baroh kawei ngi dei ban leh isynei ïa kiwei, ngi dei ban sngewlem ïa kiwei. Khamtam eh ha kane ka por jong ka jingisynei jingblei, ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jingblei, U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, u la sngewsynei ïa baroh, u la sngewsynei ïa ka pyrthei, u la sngewlem ïa ka pyrthei, bad u la im kum baduk, la kah ïa u ha ka shngoi, ban pyni ha ngi ba u la ïeit ïa ki baduk, u la sumar ïa ki baduk, u la ïeit ïa ki batlot bor, bad u la kyntiew burom. Ha ka jingim jong ngi Khristan, ngi donkam kane ka jinglong man ka kerygma. Ngi dei ban ïeit ïa ki batlot bor. Ngi dei ban ïeit bad sumar bad sngewlem ïa ki baduk. Khnang ba lyngba kata ka jingleh jong ngi ngin sa ïoh bor kylla na u Jisu. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw, U Trai u la ïada un sumar sukher ïa kum kine ki briew ba sngewlem ïa kiwei. U Trai un kyrkhu ïa ki ha ki kam ki jam jong ki baroh ha kane ka pyrthei. U Trai un ym shah ïa ki nongshun ban ktah ïa ki briew ba sngewlem ïa ki baduk, kiba ïarap ïa ki baduk, kiba kyrshan ïa ki baduk ha ka jingim jong ki. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka ktien U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba sngewlem ïa kiwei. Ka ktien U Blei ka ong, te un ïarap ïa kum kine ki briew ha ka jingtiap pang. Lada ha ka jingim jong ngi ngi la sngewlem ïano ïano, ngi la ïarap ïano ïano, ngi long ki daw ban ïarap ïa kiwei sha ka jingtlot jong ngi. Haba ngi pang ngi shitom, U Jisu un ïarap ïa ngi. U Jisu un pynkoit ïa ngi. Un pyllait lut ïa ki ïing ki sem jong ngi. Un pyllait lut ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi na ka jingpang. Don bun kiba pang kiba shitom, kiba duwai ha kane ka por. Phi dang ap ha kane ka online jingduwai. Ko hynmen ko para, U Jisu u dang ai jingkyrmen ïa phi. Phi baroh kiba ïarap ïa ki baduk, phi la sbun ïa ki baduk, phi la ïarap ïa ki kam isynei, kiba sngewlem ïa ka jingdonkam jong kiwei, kiba sngewlem ïa ka jingdonkam jong ka balang. Thikna U Jisu un ïarap ïa phi ha ka jingtiap pang jong phi. Lehse phi long ba trei shitom na ka bynta ka balang katba phi dang lah ha ka jingim jong phi. Phi long ki daw ba bun ki briew ki la wan sha U Jisu. Lehse phi long ki daw ba phi la kyrshan bad kyntiew ïa ki batlot bor. Ha kane ka por katba phi pang, wat nym duh jingkyrmen, wat nym sngewsih. Ba ka ktien U Blei ka ong ïa phi ba un pynkoit ïa phi, namar ba phi la leh ki kam isynei. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw, U Trai un ïarap ïa u haba u tiap pang, un pynkoit ïa u na ki jingpang jong u baroh. Nga khot kyrpad ïa phi baroh kiba shim bynta ha kane ka por, pdiang ïa kane ka ktien U Blei ha ka jingim jong phi da ka jingaiei. Phi kiba tiap pang, pdiang ïa kane ka ktien. Salm 41:3. Salm 41:3. Salm 41:3 ka ong, U Trai un ïarap ïa u haba u tiap pang. Un pynkoit ïa u na ki jingpang jong u baroh. Ko hynmen ko para, phi kiba pang kiba shitom, shah ïa kane ka ktien ban rung jylliew ha ka met ka phad jong phi, ha ka khlieh jong phi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ha ki kpoh jong phi, ha ki shkor jong phi, ha ki khmat jong phi. Shah ïa kane ka bor jong ka ktien ban suk tied ha ka dohnud jong phi, ha ka mynsiem jong phi, ha ki kyllaiñ jong phi, ha ka dohnud, ha ka klon snam jong phi, ha ka shadem jong phi, ha ka tor jong phi, ha ka shyieng jong phi, ha ki pla-khun jong phi, ha ki syngkai jong phi, ha ki kti kjat jong phi. Duwai da ka jingngeit. Salm 41:3. Jisu, me kular ïa ngi ba men ïarap ïa ngi ha ka jingtiap pang. Phi kiba tiap pang ha ka jingtiap pang, phi kiba duwai na ka bynta kiba thiah ha ki ICU, duwai kham bun kham bun sien. Ong ïa u Jisu, Jisu me la kular ïa ngi lyngba ka Salm 41:3. Ba haba ngi leh isynei ïa ki baduk, haba ngi sngewlem ïa ki baduk, haba ngi sngewlem ïa ki batlot bor, haba ngi trei na ka bynta ka burom jong me, haba ngi ïarap sbun mynsiem ïa ka balang bakhuid jong me bad ka kam jong ka, men ym shah ïa ngi ban thiah ha ka jingtiap pang. Men pynkoit ïa ki jingpang jong ngi baroh. Men pynkoit ïa ki jingpang jong ki ba ïeit ba thoiñ jong nga baroh. Men pynkoit pynkhiah ïa ki khyllung khynnah kiba thiah pang ha ki hospital. Men pynkoit pynkhiah ïa ki ba ïeit ba thoiñ, ïa ki mei-ïeit paid kiba thiah pang ha ïing, kiba don ki jingpang har rukom. Ko hynmen ko para, shai ïa ka bor jong kane ka ktien ka pynshlei ïa phi mynta ba phin nang roi ha ka jingngeit, ba men khot kyrpad ïa U Jisu ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwai, ba un pynkoit pynkhia ïa phi, un leh ïa ka kam phylla halor jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, pynkoit, Jisu, pynkoit ïa kine kiba pang baroh. Pynkoit ïa kine kiba pang baroh. Pynkoit ïa kine kiba pang baroh. Jisu, pynkoit ïa kine kiba pang baroh ba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Jisu, shim beit pura ïa ki. Shim beit pura ïa ki jingpang jong ki baroh. Shim beit pura ïa ki jingtlot jong ki baroh. Shim beit pura ïa ki, ko Jisu. Pynkoit ïa ki kjat jong ki. Pynkoit ïa ki jingpynkoit jong ki. Pynkoit ïa ka jingngeit. Ngi duwai na ka bynta kiba ïeit ba koit kiba don ha ka jingngeit ba bun jait. Ha ka kyrteng jong me Jisu, ngi hukum halor baroh kiba pang kiba shim bynta. Haba ngi nang ïoh ha jingkoit jingkhiah. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, ngi skhem phi kiba pang, phi la ïoh bor na u Jisu. Bad duwai shuh shuh da kane ka ktien, Salm kynmaw, Salm 41:3. Phi kiba thiah pang ha ki jingthiah, duwai kham bun kham bun sien da ki spah sien kane. Bad phi ong, Jisu, kynmaw ïa nga na ka bynta ki jingtrei shitom jong nga. Ha ki por nga la ïarap ïa kiba duk, mynta ngi don ha ka jingtlot. Ïarap ïa nga Jisu ha ka jingthiah pang. Jisu, pynkoit ïa nga. Pynkoit ïa nga na kane ka jingpang. Duwai, kito kiba lah ban pule, shim ïa kata ka Baibl, ka bynta jong ka Baibl. Nangta phi lah ban duwai na ka Salm 41:3 kham bun kham bun sien. Pyndonkam ïa u rosary, duwai kham bun sien. Kito kiba ap ïa kiba pang ha ki hospital, phi duwai, phi lah ban wad ïa kane ka ktien U Blei na ka mobile phone ne na ka Baibl. Nangta duwai lyndet kane ka bynta jong ka ktien U Blei, khnang ba kiba ïeit ba thoiñ jong phi kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ngi pan ïa ka jingkyrkhu na ka bynta ïa lade. Ngi pan ïa ka jingkyrkhu na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, kiba pang kiba shitom ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba mynta, mynta, bad ha ka por jingmut junom. Amen.